Parlok hagani ka video ka paminta nga kwa banyitu syapang ka history ya ka jings dang jong ka hima melim. Haba ka sorkar company kala sedang ban penkamti ya ka hima ha using manik. Lami uhajar sing na ka po melim bandawa ya ka ket long sim namar ba udei uprasaksi utrai jong ubor maning. Kumta lami ka jingya pat om tang hapadeng ki ying ne ka po sim Henry ki bokraw bateri ru kumta kahima Shillong kalapat Arlian. Hakabala penmi nakane kahima Shillong ya kahima Kairim bat melim. Henry kam syai bha satya ya kane ka jingja kalong hakapor ba ubor manik udang don hapatop ne enda ulayam. Namar hadu ka senam kat pras pa lai pukandai. Tang pau ka kerteng jong usan manik kum usim melim. Lada ubor manik udang iam hakapor bapat kahima. Kapau baka sorka company kala itu ya utang kum usim melim kat bayu using manik kum usim Kairim. Kabalong arsya ka jinghe ya kahima melim. La kumno ki jingtho ki bayo ki peni ba uhajar sing ulalong usim kahima melim bat kiu khat aka arponyo terik ubenai September hakasnam kat praspa asan pulai. Kum ulong teng jong ubor manik ubaar dan ki jingong ba uhajar sing ulong usim uban ningkong jong kahima melim. Henry kat kum kabala dan pat hagi jingtho jong ki officer ke company ya ubor manik hadin ba ulami na patok laai ba unsan sya tang ya kahima melim. Lada kalong kumta ubor manik ulong usim ubakat du'e jong kahima Shillong bat usim uban ningkong pat jong kahima melim. Kumta uhajar sing ulalong usim jong kahima melim hakasnam kat pras pa san pulai. Bat lapen kenno yo hakasnam kat pras pa Andrew Puway namar ki ong ba udei ubadi buat. Bat ukham penlut por tang hasora haying khon. Namar ba imahday jong idei ijat nyota iba syong basak hasora. Kumta ki pat ba melim ki lej dawa syakasorkan badai ban pen kenno ya une usim. Katno kini ki jingkeno halor jong kilong ki basisha omla ban ong haketo ko por kasor kadang don hapo sora hasaj sopen bat kumta ki office hasora bat ki political agent ki sa hangta ka jingyailet usim hajar sing kala ban long ba ulet yeshem bat ki political agent ne officers man la kateng man badon kam ne pha kot ya kala ru banlong bagi sahab jong ka sorkar company kim das ngobha ya namar ba udei nagaying ubor manik ubayele persya yaki rengkat bar utirot sing siem nong klaw na kisana la banyo I hadukat no ka sorkar company ka knyot ya kahima melim bat kahima nong klaw da ka babu yaki kerdan minor dependent state lani ki himarit ki bahab hapo ki wei kat baya ke himarit kum ya ke hima langren hima nongspung bat ki wepat labu aki kerdan semi independent state lane ki hima ki balait luat ha jing sinshar kumta uhajar sing jong ka hima melim ula sinshar tang kumba prasnem ai shua ban pun khaino ya dai ha kapor ka jing sinshar ka jong hi baka marbisu kala let kelari solka bakala ai usim tang ke political pension ka basis pa tingka hakashisnam dai hakasnam khat pras pa san ponyo balaja kathma haram nimok lane sepoi putini hari dekhar bat hakasnam kababot kas imbilat ke Queen Victoria kala penmi ia kata ka hukum bakhot Queen's Proclamation syabaro ki himat rairi bat ki pajba jonggari India la shim lengkot ia kata ka hukum kumni bana ki daw ki babon bat bakhya ka parliament kaba kentup yaki kli jong ki nyam bat jong ki nong sinchar peltai kalai menjur dai ban shimti haga jing sinchar solkar ki baju penyat deka East India Company namar kata lakhot yaki khun ki rayot ki besyong hari India bakin ko ngu sinchar haki to ki ba on sathung bat aibor naka wei kapor shika wei pan ban sinchar yalagari kumta la thungi u Charles John ne u Viscount Lord Canning ubalong ukur bajan jong ka Queen bat long ru viceroy bat governor general uban ningkong kat kum ki an bat ka jing penyat ye ka jing sinchar ba on penmi na ka wei ka por she ka wei pat
leng ba ki secretary rangba jongka sarkar bilan ki ba khot ki secretary of state da ka ne ka jingpen bana la penne ye ki officers bathung da ka East India Company bat ye ka jingyate sa skula bar ki CM trairi jongkari India on pidiang kat kumbaka dei ban lang kat kum kate ka jingpen bana da ka hukum jongka kwin ki jingyate apenang ki CM khasi bat East India Company ru ki ne imat dai na ki ne ki jingpen bana jongka kwin Victoria basa khot ye ki bor sanshar da ka kerteng ka sarkar berkata ka kerteng ka ne hadu kini ki por hakaktin dakhar sarkar ne sarkar ka shumut ki khli nong sanshar bat ye ki khandau ne ki jaka ne surak ki no ki mar ki badai jongka sarkar lakhot hi ki jaka ki mar sarkari manwai hakane ka ri jongi ye ki surak balashna da ka sarkar ki juang ki surak maharani abamut ka surak ka balashna haka jingsan cha jongka Queens Victoria haba ki nong yeset khnam hamalim ki poya surak sarkar ki ju pawar bat ong yu asurak maharani dia parlok kene galong shwa tang ka jing batai Lincoln syapang ka jing sedang ye ka hima melim hadin ka jing pat no na ka hima Shillong shika hima melim bat khairem ngin saya pet pat ha ka video ka banwan ye uput usam ilum kiwa jong ka hima melim ha ka bangan saya tu ha ka video ka ban bot blai shibun